chính em tăng chỉ bỏ balik keng hap kya kaling kot yaki an labo ubrengi penkulmat kay hangta chính em ka jenja O Presiden ka NPP Meghalaya uba Preston Tansong ulakop ba ke NPP hadin ke election shitang samoy ka Banlong Hakam Bikre constituency kan sanang kiu jingken shu ha ka jingdon ki MLA ka NPP kan nang kiu jingken shu hadin ke election shitang samoy ka Banlong Hakam Bikre constituency ban ngin job sa ka wei ka constituency lakop uba Preston Uba Preston ha bakren ha kacing yalang rakhe ya kasngiseng jong ka NPP State Central Library uloong bawat hapdeng kacing syak kren lai peujaj kin artatin hanrei kin nang yai treshitom uloong ba lada ka parti kala job ha usnam arhajar khatpra hadu arhajar arpeulai ulayathu lupa ba ha usnam arhajar arpeupra ka parti kan job khambon Habakren ha kajing yalang uba Preston ubadairu usembun menteri rangba ulong ba mau bat ki wain hanyungut kilayaso syaka NPP ha usnam arhajar khatpra shwa ke election bat ha katai ke election ki job khat khandai ngut bat kilayo ban yalam ya ka sarkar bat hadin kani ha ka election arhajar arpeulai ke NPP kala job prangot nakhasi Jantia Hills bat khat prangut na karo hills hanrei hadin ke election kalakot sya kalai phewei ngut hadin balawan yaso arngut ki MLA ke PDF bat lai ngut na ka kongres ngayaso sya ka MPP ha ka sautri ukalalang kot arhajar khatra rangkat hanyungut ki MLA ha ka jingyalang patba ha polo bat kadai ka parti ka baar ha ka jinghe ha u arhajar khatra kabanwan nengkong ka kongres ka badon arngut ki MLA ka NPP ka don khat khandai ngut ki MLA ha ka ba ka NPP kalayalam ya ka sarkar laong uba Preston bat benrap hadin usnam arhajar arpulai ka NPP ka job arpungringut prangut nakhasi Jantia bon ki basyurem salit tang laispa hanrei hadin katokan ni benai ka PDF kalawan yaso syaka NPP bat ngilayadon Shipeungut nakhasi bat hadin balawan salaingut na ka kongres bat ke NPP kadon khat laingut nakhasi Jantia bat ngilayo ya unombar judu ban poisya kalai phewengut ki MLA laong uba Preston